Kajinglet Jurep ka Task Force jong ka Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB ya ka Karkhana Sanar ka balatip kum ka MS Sri Shakambari Ferro Alloy Private Limited ka badan ha ka Snong Riwiang West Hills District ha ka arpo artari Uyayong arja arpusan lingba ka jingyo ya ka jing ujor na ki patba nong snong ha ka bayadai ba ka jinglet torti ka te ka Karkhana ka balabu jing mapat ya ki basyong basa ha ka te ka than kala penong ya ka te ka board ban penmi ya ka wei ka hukum. Ibu yang fly aja ni terlaslap tu ni. Akan jika hapor balik persat kini bernyarapin ban. Di dalam saya sendau. Ban tapi akan yang rekin nak se. Super hair begini. Nong lah ebiang. Begini berlawan stop nong begini berlawan. Lingba ka jingmi kini ka hukum lala ban ong ba ka jinglet jurep ki senior scientist ka MSPCB kila lap ya ka jing shisha kum ka jing the pathario fly ash ha ka rukom ka bomday ka balapen ka labi ru ya ka wa riwiang lingba ka jingle ya ki test baper. cái còn lòng dòng cho quá rồi qua cái cái chính lăng tu fly ice tu suwa kunju ki pinyat tu doyong palang tu quá cái lòng cái dòng ha tu mà cầm long cái dòng khndo cái dòng tu fly ice atau apa ha ka jingbut din halor ka ni ka khubor layo jing tep bahadien ka jing yo ya ka kaipot na ka liang ka Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB ha ka khat artare ku jemmang araja arpusan kala pha ya ka shithi shakate ka Karkhana ka balakdo baka don ka jingle torti ha ka bayade bat ka rukom pelang yo fly ash bat ka balapen jabo ru ya ka wa riwiang bat ka balapen kenya ki kendon 24(1) in bracket A of the Water Prevention and Control of Pollution Act 1974 Kumta na kaliang ka board kalabatha ekate ka Karkhana baka day ban sange no yakini ki kam ki bapen jabo ya ka mariang ban pelang yo fly ash kat kum kurukom ka baday na lor ban pen khut ru ya ka wa riwiang bat yakani kala ai por baka day ban pha ya ka action taken report hapo ka khat san Sngi balada kamla kan ngat hakikan don an kat kum ka provision of the Water Prevention and Control of Pollution Act 1974 and Air Prevention and Control of Pollution Act 1981 Hakawai kaliang layo jing tepru bana kaliang katei ka Karkhana hadu menta kampat siu ya ka baidan kuna ka balai pulai lak rupo hajar tingka ka banna kaliang ka MSPCB kala depan pha da ka shithi haka arpu pra tarik rempang arja arpusan hakabaya dei baka jing penjaklia ya ka mariang pej bahagi ki shop plus F ka plus F haka bam bangi bam dunaki eki batte ya ka met Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kata I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka Sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya